Yaro ya utrai. Ko himen ko para baik ha utrai Jesus Christ. Mindagasni ngawan syapi da kawai pat ke jimpau jangga Maria Tesoti kaba borna pedeng jampi pitit ke jimpau ke paunam ha Fatima. Mindagasni kane ru kasni katlai tarik Oktober Hakaba u Bishop ula penskem ya ka jimpau jangka Maria Tesoti kalong bange bad ula pen bana phaidba ko himen ko para ngitip syapang kane ka jaka ha ka ri Portugal ha kawe ka parish ka bakerteng Fatima ha kawe ka jaka ka bakerteng Kowa da Iria ka Maria Tesoti kalawan pau halai ngot ki kina ki bangi baro ngitip ka Francisca Jacinta Band Lucia but napadeng kine armut Saint Francisco Bad Jacinta kila kalat kloy bad kabalang kapenbana rikuit yaki penkantang rikuit yaki bad yaka Lucia dos Santos kadan hakalendi sha ka jinglong rikuit bangitip kine laingot kikina kilong ki nom sharai ya ki blang bad ki masi nonga lambar kumba pau ka Maria habon ki jaka kawan pau hangero ha ki kinarit bad kane ka jimpau jonga Maria Tesoti kalajia Henriusi nado katlai tarik ubanai May katkendai spa kathenyo ter hadu katlai tarik October katkendai spa kathenyo banapadeng kine ki jimpau jonga Maria Tesoti kine ki kinna kila dondru ya ka jimpau jomu angel balawan pau hakine ki kinna bala hikai yakiru ya ka jinduwai ban le buram ya ujisu ha ka yukerish bakui wangel ula kindu ya ki kinaru bakide ban duwai kide ban shashitam but kide ban shajingi nagabenta ki pop junkie vai but kide ban penshitam yalade bad katkum ka jimpau jom ka Maria Tesoti kilayo i ha kawe ka kende ka babriyu bad kalong ka bakam pernai ban ya kasni bad kalapong ya ka jaimpong bali baladon ki jimpendai sharur jaka jain da ki ksai badon ka rong siya bad kalaban hakati jangka iau rosary bad kalakando yakine ki kina bakin duai rosary naga benda ka jingsuk jangka partay bad kahamal laki jimpau jangka Maria Tesoti kine ki kina kilayom mad ya ka jingid ka bapalat ya ka Maria Tesoti bad ngitip ha ka por jangka jimpau jangka Maria Tesoti ka jinglong jangka Portugal jangka re Portugal kalong kabasnosi namar ka jingyale jongki nong senshar bad ka balang bad haba ka Maria Tesoti kalawan pau hakine laingot ki kinna don born ki bangen don born ki ba artatin don born ki ba yale persya what he ki said patukru yakine ki kinna kanamba kibriu kinam turshu shakane ka jaka
kila maham ke sorkar kila maham ya ke pai baba kemde ben tosh ya kene ke jaka ha kaba ka Maria teisoti kala wan pau but kila painting but kila mahamru ya wo parish priest ba ude ben sumar ya kene ke kinna ba kinnum pin priang kum kene ke kubor Henry ko himmen ko parang iti ka Maria teisoti kala aya ka kubor kawai hadin kawai pa yakine ki kinna bad kala don kumba lai tilli ki kubor kaba kerpang kaba ka Maria teisoti kala kren nagabenda ka perte lemba kine ki kinna bad lemba ka Lucia dos Santos ngibaro ngitip yakane ka kubor artili ki kubor kala penpau sya ki bishop badha ka katkindais pa Henry po ka balang kala penpau ro ya ka kubor balai na pateng kene ki kubor kawe ka kubor kalong ban penkandang ya ka ri Russia sya ka donod batalem jang ka Maria teisoti bad ngitip upaba koi John Paul ba ula penkandang ya ka ri Russia siya ka donod bakwitam siya donod batalem jong ka Maria teisoti nadu kata kapor kala don ka jingkala ha ka ri Russia lem kumta ka Russia kadang roy da ka bor banyale percaya bar ro ka rukam ngek jong ka balang bad ka ri baro ka way ka parte baro ka way nadu ka por laiti penkandang ya ka Russia siya ka donod batalem jong ka Maria ka jinglong jong ka Russia kala ko himen ko para habbanang artatin kibriyo siya pang kane ka jimpao jong ka Maria teisoti kadang maham lemba kine kikinna ha upanay June ha ka katlay tarik ka Maria kala wan pao bat kala ay ya kine kina kawe ka jingyo i pao bat kila yoi ya ka dujok bad kala angro kala don ka jingma ya babun ngut kiperiyo kibam tremen kala ka bamut kibat im naga benda ka dujok bat kala duwai kam shirhem bad katmanang duwai kam shirhem ngilaban penim ya bon ke mensiam jongi kon jongo balai ban lai na ka dujok ko himmen ko para ha ka katlai tarik October ka Maria teisoti kala ngansa peni ya ka bor ya ka burom bad kalong kasngi banganle ya ka kampala kerpang ba kibriukin nge ya kane ka jimpao ha ka katlai tarik October katkindais pa katkenyu kumba hapadeng laipo hajar hadu 6,000 mut kibriu kibala 1 crore ban paid ya kane ka miracle kane ka kampala kila yang saki hakata kasngi nado minstep kanang slab jur bar ka kendo kala katilut namar kumba shilak mut kibri kila yalung krui hangdo bar kibri kila jilut bar kibri kila up banyo i yakane ka jingle kampala jangka Maria teisoti kadba kini kikinna kidang duwai hagadaga jaka ka Maria ka shahid 1 pao yaki ka parte kala ka jinglong jong ka suin kala ya ka suin ka badap dak lo kala stamban kala bad ka jingslap kala sange kasni kala pao bad kasni kala stamban shad bad bon ke beri kila yoi ya kane ka jingshat jangasni bad kalam mi ya ki kijasni badon bun rom hakata ka jaka bad ki bapang ki badon hapadeng jaki kilas tang banyo jingko jingya kamta me we uburiu ubayap shilia ulayang bad ulayai bad ya ki kendo baro ka bala ji da ka jingsla bat kala tilot kala rekyang shisundon bad ki jain
pongjong Giberio bala jelot kala rekiang lemba kane ke jimpau jongka Maria Tesoti. Bad kala longka sngi buram sngi kaba kerpang ha ka katlai tari kat khandais pa kat henyu. Kala longuru ya ka jingkut jongka jimpau jongka Maria Tesoti. Hindriu sin kala pau hakikina. Bad haga sngin sin kaba hindriu kala longka sngi kaba karau. Kala belong iki beri benge om de tang namarba ki kinna kila om hendre kila yuihi hala ki jongi kemat ya ka buram jong ka kemi jongo bale. Bad kila ngei ka Maria Tesoti kalong ka kemi jong ka benen. Ka Maria Tesoti kala long kaba pon kalam kalapun kalam pop tenrai kila ngei ba kalalong ka kami kabadon ka donod kabataleng ban yarap ban yalam bigi sha ka jingjo ka jingduai rosary kalayo shisha ya ka jingi kampalat ban ya ka menshua nadu kata ka jimpau jonga Maria Tesoti ka Fatima manusnem da kilak mut ki beri ki tosha kene ka jaka ki late pilgrim ko himmen ko para kane kalong ka sngi jonga dancing sngi ka sngi kabasha ka jingle kampala jonga sngi kabasha minda ka sngi kadai kata ka sngi nginang duai kerpang lemba ka Maria Tesoti nginang kamle ribalai sha ka Maria Tesoti bangiru ngelang gikol jonga Maria bangin IT penkantang yalade shaka donwood batalem jonga bandupio jingir kajutrai awe Maria ublege badon por baron karkuye oppa barukon barumen siyam bakoi amen.